Yaroi yautrai. Haleluya. Ya kinu kikam kibangile haka kerteng jogo Jisu Christ kalong shisha kabasa iso. Mathew iwe arpo way. Kan ka ukon bad pin kot kerteng Jisu yaw. Nama un penim yalaki pai naki pop jogi. Kan ka ukun bad pin kot kerteng Jisu yawu. Nama un penim yalaki pai naki pop jogi. Kane kalong ka jingkular baning kong kabangilap ha ka jutang batimay. Lada kiliyapi. Kaya ka jingkular baning kong kabangilap ha ka jutang batimay. De ya kane ka jingkular baning kong kan ka ukon bad yan sakot pen sakot kerteng Jisu yawu bad un penim yakipai naki pop chongki telada mano bakeli kaya ka jingkular baning kong kabang yoi haga jutang batimai pide ban juba Mathew iwe arpo uwe kan ka ukon bad pen sakot kerteng Jisu yawu bad un penim yalaki pai naki pop chongki om dondru ki jingkular ki babhatam banya kane ka jingkular kane kalong ka jingkular babhatam kane kalong ka jingkular baning kong ha ka jutam batemai bad kane ru kalong ka jingkular babhatam kabangilaban lap ha ka jutam batemai de namar kane ka jingkular babhatam ni barok ngilong ki kristan tengila bu ya ka pang mendakas ngi ban puson ka jingid yaw Chris hatopi don ka jingid o Chris hatopi id yaw Jisu Christ hatopi id ya ka kerteng Jisu Christ kaya ka jingkar pang jong kane ka kerteng balay ula ay kerteng Jisu don buong gi kerteng haka por jong gi ju haka por Jisu yaki bryu balay pad ublay ula jid ya kane ka kerteng balay kaya ka jingkar pang jong kane ka kerteng Jesus Jisu Yeshua balay ngi kot Jisu yavu kaya ka ba nganyo ladangi kot Jisu ladangi kot kerpa dia ke kerteng Jisu bonsin kaya ka bangan sayo lemba kane ke kerteng katonga don kano ka jingyo habangi buram bad nga i dia kane ke kerteng ka jingim ka jonga nema kane ka lang ka jut bon gi beryo ki kran ben ya ke kerteng jongu Jisu don bon gi beryo ki ba ai kerteng ya ki film jongi kerteng Jisu Henry ki leben ya ka kerteng jongu Jisu don bon gi beri ki toy ka kerteng keleng om te na mar ban burom ya ka kerteng lese ban leben ya ka kerteng jongu don bon gi beri ki kod ya ka kerteng jongu Jisu habang kod Jisu ngakod ya person Jisu Yau person baar jonga Trinity bakoi bale ngakod ya ke kerteng jongu Jisu banyo ya ka jingngeit banyo ya ka phah banyo ya ka Jisu ne banyo ya ka jingkoi jingkia kai ka jingtomo jonga jingkoi jonga ya ke kerteng jongu Jisu Lesa don bonne na pedeng chompiru ki bashong ban puson hakane ka min step ya kane ka jing duai bat ka jing puson bat kane ka jing yelap na kano ka daw pikot kerteng Jisu banyo jing koi jing kia dese ladangi pe kabanga pe ya ka jing tumu ka ba pelabu hakalayu chat ngalayo ibu na pedeng chompi pelabu na ka benda ka jing koi jing kia pada duai bangan yokon pada duai baki bayit ba toin janga ki yo jingkoi jingkia pada duai
Nagabenda ipa jonga. Tebona panang jompi tila kot kerteng Jisu ben yo jingko jingkia. Desa don ki bang ngin don Ka Jingngeit Ka Jingngeit tylli Ka Iing Ka Sem jongi. Don Ka Jingngeit Ka Iing Ka Sem jongi. Bale ubele ula ai ya kane ka kerteng. Bale ngidon kamban id ya kane ka kerteng. Bale ngidon kamban id ya Jisu. Haduh ngidon kamban id Jisu. Bale ubele ula jid ya kane ka kerteng. Kakar kadau kalong kane ka kerteng. Kadon gabor ban penim yangi. Ka kerteng Jisu ka penim yangi. Kaya ka jingmod jaga kerteng Jisu ubele penim. God saves. Habang God kerteng Jisu marwe kaya ka jingmod kata kamod ubele penim yanga. Habang God kerteng Jisu shispasin kaya ka jingmod koble penim yanga, koble penim yanga, koble penim yanga. Kadon jingmod ngatarai ban ngangai scam badon jingmud kabajiliu kabayar. Ka jingmud kabayar ngin syam ngin lap ha ka jingkot ya ka kerteng jogu Jisu. Ladanga syam marwe ladangam nang banduai lese don bon ki bana pdeng jompi ki basngap yenga kimbat nang ban pule ya ka ketinu trai lese pimbat le school. Lada pinang ban kot Jisu baroshisni kadbanang ken mau lada pishu kot Jisu kai ke jimur God save me koble penimyanga kadon jimur kabajiliu lada pila banduai but kot Jisu kalabian ko himen ko para pinsayo jim penim ha ka jingim ka jampi ya royal try hallelujah te omdon ki vei pat ki kerteng kilaban saukumne omdon ki vei pat ki kerteng kabalaban penim yani pilaban chim kino ki kerteng pe persyamban kod Pishin dia ke kerteng kiba pisngota nad haka perte hato kita ke kerteng kilaban penim pilaban kod ke kerteng jogi actress kiba paunam hato kilaban penim yapi lese pilaban shin kino ki kerteng naka Bible hato kita ke kerteng kilaban penim yapi pilaban shin ya ke kerteng jogi nongorwai Nasa pilaban to kumbale ki kun samla kilaban rodak hakti jongi kerteng jongi actress nongurwai hato kita ki kerteng kilaban penim yapi tangkawe ke kerteng kalaban penim namar kane ke kerteng kamud uble upenim ko himen ko para uble upenim na kahe Jisu un penim na kahe kaktinu balai kabatai syai kadar upenim yangi na kapop un penim yangi na kapop kabamun Jisu ulang ubamap yaki pop joni un penim yangi na baro ki pop joni naka jingshir kei jong ka pop un penim dena kata kadau ngidon kamban idia utrai Lakele yapi, bale pi dia Jisu, pi omkum no. Kane kalonga style jangka porte. Bon ki kun ki longi kerstan, tengaru ngashim kertan jongo Jisu. De namar kata kadau. Ngishim ya ke kertan jongo Jisu, namaru don ke bor ban penim yang abad yapi na ke pop. Jisu don ke bor ban map ya ki pop jonga na kata kadau ngai dia Jisu. Dena marba ngai jingkoi jingkia ngai dia Jisu. Dena marba ngan pas exam ngai dia Jisu. Dena marba ngai yo kas paka pel ngai dia Jisu.
Om de na marba nganyo ya ka buram ha ka parte ngai dia Jisu. Henre ngai dia Jisu na marba un map ya ki pop jonga. Te hatongi don kamban dia bu. Hatopi don kamban dia bu. Hatopi don kamban buram ya bu. Hatopi don kamban kongo ya bu. Hatopi don kamban shashkor ya bu. Hoy nga don kam ban shashkor tang ya bu. Namar tang mau laban mapia nga. Hatodon ne kino kiniam kilaban kular yang ia genega jingma. Nga shay kli ya pi ya genega jingkli. Shim ya kino kiniam haka partai. Mano bakular ya pi budia nga ngan mapia ke pop jampi. Budia genega kerteng pinya jingma bigi pop. Omdon ke kerteng. Omdon ki buryo hagane ka parte balaban map iki pop. Omdon kino ki bule hagane ka parte laban map iki pop. Pideban sngotu shay daria kane habangi ngalong kristan. Bale ngalong kristan ka jubab ka bamod banyo jingma iki pop janga. Ladangam yo jingma iki pop kay ka ban sajah ka jingim janga. Ladangam yo jingma bigi pop jonga kaya kaban saja ngan sa jortiao haka partai. Ladangam yo jingma ki pop jonga ngan sa poi syaka jingjor. Ngan sa penjor dia lade. Omdon jingim bam jukushu ya Kito ki beriu bam yo jingma ki pop tika bamod. Ya ka pangjong ka jingim jonga, ya ka tongjong ka jingim jonga kalong bangen yo jingim bam jikot lemba Jisu Chris. Ya ro ya utrai? Ya ro ya utrai? Ya ro ya utrai? Ko himen ko bara ladang yo jingma ngan ya ka jingia bam jikot. Ladang yo jingma na ka pa ngan im Shillong der badutrai. Nganim ngan yo ya ka jingim bam jikot. Jingim bam jikot, jingiap bam jikot. Ladanga im haka pop, ka jingiap bam jikot. Ladanga lain lui na ka pop, jingim bam jikot. Kaya ka ba ngikwa? Baro mapi penjubab ya nga, jingim bam jikot. Omdan mano napadeng jongi, wat kibriyo. Kibangait hau Jisu kim kwa ban ya bam juga ki kwa ban im lada longkonda ni ha ban penyetu ya Jisu Christ haki himmen ki parajongi ni de banon pe lada pe bod ya Jisu Christ penyo jingma ya ki pop ya ro ya utrai. Haleluya. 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 Ko himmen ko para haka shitti baning kong jongu ya anis kaba ar ive bada ar shitti baning kong jongu ya anis linnam ba ar ive bad ar kahikai kumno yani kokun bayi jonga ngato yakine kiye happy bapinom le pop bapinom le pop Henry lada uno ule pop ngedan uksiang hakamatu pa Jisu Christ ubaha uyanis Bakhuid uto yakashiti yakaktino bhale banyarap yengi banginom le pop kaya jing dumu jong kaktin utrai balenge don kamban puson ya kaktin utrai balenge deban duwai da kaktin utrai balenge deban pule ya kaktin utrai kan hikaya ni banginom le pop kaktin utrai kan yarap yangi banyo jing shai Shaphang Ka
nangda uyanis bakuduong ngidon uwe uksiang mediator unongya side balatung da ubele upa ulong Jisu Christ. But uang kumno Henry lada uno lepop. Hangne uyanis uang hoi haga jinglong Sngewbha haga jingtolor Sngewbha ngidonru ya ka jingkwah ban lepop. Lada uno lepop hable kumno uang turno syau Jisu. But don uksiang hakama tupa u Jisu Christ ubahog. U Jisu Christ ulong ubahog badunia side un mediate nagabenda jongi hakamat upa bangidio jingma. Ti upa ula ai lut ya kabor ha u Jisu ban map ikipop jongi. Nangda uya anis bakut ula ong haka dakot baar mau ula siuk kuna nagabenda ki pop jongi. Ula siuk kuna nagabenda ki pop jongi. Bar omde tang ya ki pop jongi henre ya ki pop jonga perte barokawe. Omde tang mangishime henre ya ka perte barokawe kadon yakane kabor kaba utrai ula tarwa hangi. Lemba ka jing siu kuna u Jisu ula siu ya ka kuna nagabenda ki pop jongi nagaragada haka shiti beningkong jongo Paulus shekorin kabahindriu arpo ka ang latidia pi dakarem kakador kabarem dakador kabarem tidia pi dakador kabarem dakasnamju. Ko himen ko para kane kalong ka jingman toy yanga but iepi habang ipuson Shaphang u Jisu Christ haka jingim ka jongi ngi yo jingma yakipo yaro yautrai hallelujah ko himen ko para kane kalong ka jingman toy yangi pule shushu nakashiti beningkong ya anis iwe santerte Sngewbha pule iwe kina shiti beningkong ya anis linong iwe santerte kane kalong ka kubor bangila yosno na ukun bangi penbana hapi ba ubele ulong ka jingshai ba umdon jingdum satia lada ngi ong bangi yaslok padu piuse ngi yai phah ka jingdum ngi lamle bat ngim im kat kum ga jing shisha lada ngi ong bangi yaslok padu piuse ngi yai phah ka jingdum ngi lamle bat ngim im kat kum ga jing shisha henre ladang yain ha ka jing shai nama mau udon ha ka jing shai ni asilok lang iwe badi iwe pa kumda kasnamu Jisu ukun jamu ka penkuid yani na ka pop kasang baro kasnamu Jisu Christ ka penkuid yani Bad ladangi pediang ya Jisu kai ka ban sejia ladangi kod ya ka kerteng jong Jisu kai ka ban sejia u Jisu ulong ka jing shai jong ka pertei yenda la ka ya Jisu kai ka bala penbana hangi ka jingsu ha ka pertei jingsu kumnong inyo jingsu ko himen ko para jingsu namarba u Jisu ulong ka kerteng ka bamod ubele upeni Nimla ban yo kano ka jingsu ha na kane ka perte light noi ka jingma pi ki po. Kiwe ki jingsu ka bangi wan kalong tang shipor arpor. Kiba di buai da ka baon ngakwa ban yo jingsu. Hoi kat banang buai lese un yo jingsu kun klat lut na dong chadong.
Kibri ki bawa jingsuk da ki drak, ki di drak, nanda ki yo jingsuk chipor, yenda la kod ki penjen jari ki Iing Ka Sem. Ki tu ya ki pisa. But ki penjod, ngitip, buon ki beriu, hagane ka jukaba minda. Ki snausi, namar ki bayir ba toin jongki ki ngop ha ke jingdi drak ko himen ko para haba poye kene ke jingdi drak ngako ban pasha jingmod e piro ke dia kane kade ka jingyale jong ki Nongstoin jong ki kristan nga ong Nongstoin jong ki kristan ban penjot ki kristan hagano ka do pelong yangi ban yi dia ka drak terwangi ya ka drak Pindi yangi ya ka drak. Penbe yangi da ka jing terwa jongane ka drak. Kam dame ya ki kinna ba ki kon samla. Nadu kadar kadla isnem kila stang ban penshop beach da kane ka jing di drak. Ngitip lesa dang na padeng jompi pikuslai pesgausi. Namar ki kon jopi, ki himmen ki para jopi, ki langop hagene ke jingdi drak. Pis ngautu, haduh katno, ke kordik, ya ka jinglong jingba di drak. Ban lai loi droshisi lamlin da ya ka jingdi drak, kim don lash ban lai loi, lada ki kular katno ru. Namar nga ya kendu buon ki kinna hakini ki por. Ki wan yalam, ki don jingla rain kawe ke liang, ban wan yalam ya ki. Ban pen ban apa ba ki himen ne ki para ne ki kon ki long ki ba di drak ki don ke jingla rain na lor ke jingla rain ki persyam ban wad ke lindi ban pelai ki enre ni sngotu kalang ka ba shisin ki lang ngop ha ka jingdi drak kane kalong na ka ta daw ngala on kaladang ni wad binia nang no kawan mi ka drak hang no ka tolong jong ka drak manoba pinbun ye ki drak ha ka jilla jongi pensala pleng kane ka de ka voice new jong ki beriu ban penjot ya ka niam kristan bun ki kon jongi ki klabij uksoid ukrain ba ko himen ko para kaperte kaba mangi imenda kalang kaperte kaba ma namar ngidon saudong jongi ya babun jait ki Nongstoin dena kata daw u Petrus Bakhuid ula keren syai kadar ngide ben pusiar naubamen usang keleng menda Ban penjod yangi kam dame yaki kun kristan ngaong yaki kun kristan nios no habangi play yaki kubor yaka media yaka TV yaka kot kubor nios no yaki kubor jong ka jingsha leben yaki kristan keleng kae kaba hikayangi lembakan yaka jingjia ni ong kamlele omde yangi shajingai Yaki kristan setelah ke perte kilongi nombor jongo kris kilongi kon jongo kris haba weu kon uba shajingai ne Afrika ne Amerika na keno ki jaka ne Nigeria ki yakendo jinge kadeka jinge jonga ba jompiru nama ngilong ki dekat me jongo kris haba ngiyusngo yaki kubot yaki kristan ha Nigeria ki yakendo jinge ngadeban sosi ngadeban yang bale makiru kide ki dekat mejomu kris larang ngam sosi larang ngam sko kende larang ngam sko babe habang yusno kum kene ke kubot ngam de satya ukun jomu kris ngam don benda ye bat ka dekat mejomu kris Naga-daga ko himan ko para ngalaong habapi yusno yaki himan ki para jongi ki didrat ki stang ban pinjot yala de ngide ban kendit ban riuno haka jilla jongi ngi im haka jimma kawe ka benda
kalong lemba ka jingpeng di drak iangi ki pensho bija ki kon samla ban ma drak lada ki kon samla jongi ki jod mano bala jod ia ki kon jongu Jisu ia ki Kristan lada kim la bante ya ke longing longsem namar kane ka dao kae ka jingma ngin kerlalong ki paid bari ngin kerlalong ki rit paid ko himmen ko para kane kade ka por bangin kindik benri no banyada ya ka jaitbynriew banyada ya ki Kristan banyada ya ki himmen ki para banyada ya ki kun kiti banyada ya ki marjan marpa ngiha ban kitiano naka jingyo tiajongi ngiha ban kindik benri no hakano kadur da kaba i shirhem ya Jisu da kaba ki kaya ki konjongi ban i shirhem ya Jisu habadon ka jingi shirhem ya Jisu kapop kan pejingai nangi namaru Jisun penim yangi na kapop ya royal try hallelujah ko himmen ko para ngi im hapadeng ke jingma shim ya kaneka jingi kai jonga kum ka jingma ham na gabenda jongi baro nanda kawai pat kalian dan buon ki beriu ki pensho bije ki kon kinde jongi ban it samla dan ki buon ki kon samla jongi ki pet nak jingim Kristan ki ino ya ka jinge naga benda ki samla lese dan buon ki kon jongi dan buon ki longing longsem jongi ni tip hoy ya itai kon ya kata ka kon kam deshu Kristan menda namar ka jingid ni ino ya Jisu namar ka jingid parte ni ino ya Jisu ubadan borban ma ladangi ino ya Jisu ladangi kadban ino ya Jisu manoban ma pikit pop jongi manobalaban ma pikit pop jongi manobalaban penim yangi ko himmen ko para kabamod pide banlong kiba shirhem ya ka jingngeit hau Kris pide ban i shirhem ya u Kris ha ka jingim ka jompi tang mau balaban map lada mano ba on yapi hangne rupin ya jingma hando rupin ya jingma bi pop kishut shukor yapi bon sin ki beriu kim snautu ya kani tinagadaga daw ko himmen ko para ngakwaban pengan mau yapi ki longa pa pi kon samla pi ki badan ki kon kitsiyo sumar bhaya ki kon hikaya ki ban id ya Jisu lem komda kawan kawe hadin kawe pan ki jingma hakamachami kin penjot ki jaitbynriew kin penjot ia ke jingngeit jongi Nongstoin kalain ba saudong jongi ko himmen ko para kin jaitbynriew Jisu laang ha gospel jongo Mathew kabakindai kadar kibakoi bakia kimdon kam ia unong penkia henry tang kiba pangken kiba koi bakia kimdon kam ya unong penkia henry kiba pangken mano bapang hapadeng jongi mano balam bakoi bakia hapadeng jongi kie kitaki uye uta ubakoi bakia umdon kam ya unong penkia hangne ulang Jisu Kris mano bakendai unong penkia nidon kam banyo jingpen koi haka benda ayu ko himmen ko para bona padeng jongi habang yosno jingpen koi penkia nion ngapang me ngapang pa ngapang kele ngapang keja ngapang sengkai
ngapang Dohnud, ngapang Kronsnam, ngapang Snir, ngapang Kelai, ngapang Shing, ngapang Shini. Jisu keren Shaphang Ka Ka Jingpen koi. Kiba koi bakia kim don kam nom pen kia tam kiba pangke. Kai ka jimpang ka ba Jisu la kadaw hang ne. Jisu hang pi Jisu kran yano ya kane. Jisu kran shaki parisi shaki sadusi but start ain kiba one ban what daw ya Jisu nama ula bambad no. Ula bambad ki bapang kiba shitom em. Kane kalongga ketin kaba sot na ka kospa jong Mathew kaba kindai kadar kaba mushwa ya kane kaya kaba jia Jisu ula shombam badu Mathew ki nongkrong kajana ki nongpop kane kade ka context jong kane ka ketin kaba mut kaba Jisu ang ka jimpang kang ne ya ki bapang hang ne mano bapang hang ne Mathew pang ki nongkrong kajana ki pang ki nongpot ki pang kay ka jimpang hang ne iya ka jimbam laban lai luid na ka pop ka jimpang ka ba shirke ka ba kataya ka jingim jangi beri kalam ya ki pop Jisuan ngashong bamba kine ki bapang balai ki pang ki dongi pop hapo jangki baru Jisuan ya ki bakoi bakia mana bakai ni ala de bakoi bakia ki beri kim treban pediang ya Jisu ki ang ngim don jimpang ngim don pop ngilom bahot hakene ka juk ka bamentaru don bun ki beri ki kane ala de bahot don ki beri ki keli balik ngadon kamban le plapo balik ngadon kamban pediang sakramen ngam don pop peye don ki beriu habang ia keren kio ngale papayu fadar ngam don papaye parisi baki sadusi kibam ken kordor Jisu ko himen ko para dena kata kadau ngidon kambani dia Jisu dena kata kadau ngidon kamban tu shajan badu Jisu dena kata kadau ni deben pediang ya Jisu nong penim ba marwe jong ka jingim jongi tang ladangi koloi ban pediang ya Jisu nong penim ba marwe jong ka jingim ngilaban yo jingma ya kipa ngilaban yo jingma ya kipa buon ki beriu ki kane kum no ondon pop ko himen ko para pi ki bas ngap yanga puson ya lade hato pi don pop lada piong pim don pop uyani suong kum no lada ngiong bangim don pop eye ni syukur ya lade bangim keren ya ka jing shisha lada ngiong ngim don pop eye ni syukur ya lade bangim keren ya ka jing shisha bon ki beriu ki syukur ya lade syukur ka ba modayu cheat syukur ka ba motru peniap ya lade habang asatya ka pop hapo jonga ngadang peniap ya lade ladang ngampla ya ka pop jonga hau lindo hau Jisu nga syukur ya lade ngasatya ka pop hapo jonga ladang ngasatya ka pop hapo jonga kay ka ban sajia nga peniap ya lade nama ka pop ka peniap yani jingim ba ka pop ka peniap yani ya ro ya utrai ya ro ya utrai haleluya haleluya minda bis na wutu kakerteng jogo Jisu balenga don kambani ubele upenim Jisu upenim ladangam treben pediang ya Jisu ladangam treben idi ya Jisu kay kaban sajia ngam yo jimpenim ngam yo jimpenim kadbanang set kadbanang jingai na Jisu ngadang ya sumudur nganay nuksa yapi nga ay nuksa yapi
himen ko para ngibaro ngiyos ngo Shaphang jimpang cancer. Dan ngiyos ngo Shaphang jimpang cancer. Bangiting kane kalong kawai ka jimpang ka penyap yang ini. Taminda ka sarkar jangga Meghalaya kawan yalam uwayu doktor upau na Amerika ubalaban sumaria ka jimpang cancer. Bad ka sarkar Meghalaya ka terwahangi kaladon ka free service. Uni o doctor un sumaria pi kalamsiu ye. Tekin buno ya katari katanado katatari haduh katari u doctor udon ha Nongstoin udon ha Shillong udon ha Joby haple ayu minda kiba pang cancer kide ban turno sya uni doctor pinlay ong ya wo doctor ngaru ngapang cancer ngadon pang kelai ngadon pang cancer ha ka haurendang ne ha kli ne ha kino ki minda jangka med haba pilay siya utaw doctor un check yepi unaino ya ka dawai ka babya pan sumari yepi na ka jimpang cancer kimarjan marpabaro kin marresya uni doctor lese ki bayi batoin jombi kin yalam iya ki bapang cancer siya uni doctor nama uni doctor udon ka bor udon ka sapter pang ban sumari ki bapang cancer balada dawai kin koi bay lada pidon Hawad haka fourth stage ru nama u kalain ba u don gasap henre lada uwe ubri lese chumudu uwe u himen jompi na yin jompi u don ga cancer pi baro pitik henre u men pat wong kumno ngam don cancer angai ba Kito ki badon ki jimpang cancer kin le dia kendu ngate ngam don cancer baro mapi kitip uni upang cancer Henry umtre pedian bangapang cancer baduang nganam lay sudah how tau doctor kaya kaban saja how tau beriu namar ba umtre ban lay siya suma how new doctor unia haga juga dur haba mangabar mapini ong ngam don pop so don kamayu ban lay play ki pop kaya kabang ngadang kindai yakalat kalindi banyo jingma banyo jingkoi ka pop kalong kum ka cancer ka pop kalong ka cancer ka pop ka bam sarang ya ka Dohnud ya ka mensiam jongi ka pop ka penyap yangi ya royal try hallelujah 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 bule power Kadhenriu arposan power ka kitab power kadhenriu arposan ka ongkumno kibriu kibam treben pediang ya ka jingma kibriu kibam treben play ki pop ki jaitbynriew penpan kibriu kibam treben idiau Jisu ki id ya ubaman ki id ya ka pop ki id ya ka jingya bad kinsa iap shisindon power kadhendriu arposan dan karukam im ba ubriu tarai de piuse kayalam sya ka jingya ha ka bakut kibriu kiba im ya kata ka jing tarai bakim don pok piuse kayalam yaki sya ka jingya dan bon kibriu hakanega jukka ba minda kiap hakamensiam ya royal try hallelujah hallelujah bon sin ko himen ko para kaya ka jingma kabakata yang ikalong ni penya nujori ala de ba kibriu habang along ka ba le jingeseng habang along ka ba duai na pe saudong jonga ban na ang pe kataru kam julai jingaseng utarum julai jingaseng henrenga le jingaseng manoba kamba hangne uta oba le jingaseng uta oba duai kata ka ba duai Kito ki bam duai kilong kam sniu bun sin ka jinglong jongi ngim ju pe dia Jisu ngi pe dia ki marjan marpa ngim pe dia ki beri saudong jongi ngio ngalang kamba si bun ben dia Kito namar bale ngaduai ngadeng ROSARY ngalay jingaseng ngapule Bible
Te Kito ki bam pule Bible kilong kam sni benyanga. Henry hato kata ka jimbisha kan penman hot yangi. Ladangan le kambha benya umarjan hatongan poisa beneng. Yan. Ngadon kamban pet yau Jisu. Man ka po ngadeban penyan jo riala de badu Chris omde baki himmen ki para. Ladang stamban penyan jo riala de baki brio ngan penman hot yala de banga on ngabiang be ngasno biang yala de. Bon ke brio hakene ka jukka ba menda kisno biang yala de namarba ki penyan jo riala de baki para brio. Kim jupe shau balai. Haka kitabi isayanong yatulopa kabak Henry San isayanong yatulopa enda ule yoya ubalay wo sansot yanga ngalong unong pop ngal sa hapadang ki beriyo daki rimyang shindur kabasiniyo sansot yanga syuagata haka linang kabasan isayanong yatulopa ungkumno kordit ya pibaro pi kibale pop Yenda ula yoi yau Jisu ula onkum no sansot yanga kordit yanga namang ngalong nompop ko himen ko para bantip bangilong ginompop ni deben yo jingshai na ukris bantip bangilong ki batolot ni deben tursha jan yau Jisu bantip bangilong ki batolot harukom ni deben stang ban yid yau Jisu te ka jingshai jong ukris kan stang ban tuin halojami minda Hakene ke jukka bommenda kae ka bangide banle tur shau Jisu Sngewbha ya ka jingto lodjami karpad ya Jisu kodbon sine ka kerteng jong Jisu koble penim yanga nagane ka pop yanda ngilalait na ka pop ninang yo jingkoi ya baro shirinia nitip ha ka Bible Habau Jisu ulam map yake pop jong ki bapang kilo jingkoi ka jingma yake pop kalong ka jingstang jong ka jingkoi jingkia ha ka jingim jongi ha ka ne ka por ka bamenda ko himen ko para tongin tur sha janu Jisu lese ka covid ka ki kayangi omdon kamban plapo hoi chisnem ngalasa kalam pap plapo kalam shimla jia eye Lesa don bon ki brio minda ki snongia na mar ki father rukion wat numwan minda tingis tamban perkat kumno ladanga klem plapo pro kamlele nis tamban kensting ya ka sakramen nis tamban kensting ya ka jingi jongi badu Jisu nama ka covid ro kalong ka buis new jong baman ka pelong yang ban hiar na kata ka jingriu balay ko himen ko para ngide ban kendit benriu no menda ni haban kendari ki pompong na ki kejajongi na ka Dohnud jongi na ka mensiam jongi nangdang ni haban stang mare shau Jisu banok Jisu ngakwa ban pendemai ya ka jingya de jonga bat me map ye ki pop jonga tang ma me marwe melaban ma lem kumda nganyap ko himen ko para hakane ko por ngin pai shau Jisu ngin karpadiawu ba undup pen kuit undup mapiki popchen ngin aiti ya para ke jingta lodchen ban ngin pentimai ya ke jingya de jongi ba Jisu ngin om Jisu nga ik tang yame ngadon kam yame men karku yana men pensle yana men thau tamai ka met ka par jona ya ka men siam jona ya ka jingmo jona nama ngalong uba pop ngalong kabale pop nga im ha ka pop nga pengsanya ki pop nga penya nu jori ala de batti para brio nga shukor nga penya piala de da ka baburi ya ka pop na ka majame ko Jisu ai boringa bangan stamban wan shame bangan wan shame bamen pelai lu dia nga bangan stamban pentemai ya ka jingngeit ka janga badme ko Jisu melong ublai uba penim ko Jisu ka kerteng jame kalong ka ban penim ya nga ka kerteng jame
kalong ka kerteng jang ka baneng. Ka kerteng jame kalong ka kerteng ba ai da ubre. Ban penim yanga ko Jisu na ka po. Ko kimen ko para da kane ka jing tuwai. Da kane ka jing ang Lord. Ngin karapad shushu yaw Jisu ba unduk penim yangi na ka po. Na ka jing sunyo. Na ka kinyang. Na ka jing tu na ka baharukong.